Ni magini gisni kiba habang ipet I kumba kanang sniu nang sniu. Habang ipet igidor ki maru I kumba kala nang kiu. Balano kata kasni ke babahakan wan hindrei kasa tang hagata ka jing angnot banyu I kata kasni. Hindrei haba pet shisang I. Babakan mangi ipor kat banang wan kita kisni. Nang I ki jing jar lor ki jing jar ki jing halor ki jing kerdu halor ki jing hiran halor ki jing hiran. Dai dang shini ka perthai borok away ka ut ka lenyar. Kam tam ane ka riga jongi ni gini ki jing pelen kat no bagi briu ki yam ki ut ki jinjar. Lada dai haka kam ka jam lada dai haki jing trei jing kta haka jing puli haka baro ki benta. Ni bagadon ka jing ut ka jing nam ka jing yam ka jing jinjar jong ki babon. Tading ta ikmi lenti bait bagani ka sngi ka sawan kan sabha rai kam bha ikmi lenti bait bagani ka snem ka sawan kanang kam bha rai kam bha tawan ka wi ka sarkar ni mut kam bha rai katak banang wan li ikum bakanang sniu. Tading ta ka ktin ka jong blay ka ong kumni nga kan ma bu jisu ong kumni. Ang puli ka ni ka por no Matthews ni ka lenong ka ban rio u jisu upen kan ma wingi ong kumni. Wong namar kata wat khuslai na kabenta kabalashay, naba kata kabalashay kan khuslai na kabenta lakajong, ya kasngi kabyang lakajong kabasniyo. Ya kasngi ujisu ong, ya kasngi kabyang lakajong kabasniyo. Ngi ihang ni, wapleng na do kapor kajong ujisu la nabi ilupa, ba man la kasngi, kadai bi kasngi, kabadon bi kijing sniyo. Kabamut kahakasni man lagasni kam dei bi kababha kadon bi lagajong kajong kijingale kidon lagajong kajong kita kijing shem bagi sni kat bagi nang mi kinang long bi kibsniu bat ki banang sniu. Tadi tahu jisu kren ini kekentian ya kaba udah keren scam ya kan kekentian ba udah keren sisa kanang bangin yo snow kanang ba kata kajing yo snow ko jongi kan ahingi ya kajing kermen kan ahingi ya kajing tengen kan ahingi ru ya kata ka bor ya ka bangi laban snow to ba pleng habangi don yo jisu wat lada kata ka sni ki banang wan kinang sniu henrei habangi don yo jisu nginang kiu kababal ka ong ni namar kata wat kuslay nagabenta kabalashay naba kata kabalashay kan kuslay nagabenta lakajong. Tading ta kai ka mangide ban kuslay imdei ban kuslay ho ya ka bakin jado ngi kuslay don na pring jong pili bla sha hulok ki khon saungut sangut pi shongwai pi ka kamru jong pi ka bam tikni tikna ka jing trei ka jong pi ka ba shu thomut thomat pi yo itai kindiat madiat pinyo kita ke bashu kita kin ke bashu sapit sapai bat ka bu jing shisha ya pi ha ka bi dei ban pen bit ban pen biang lagi jong ki khon ki jong pi ka khlai ka men sim pim tip pin pen bam kum no pim tip pin sa kum no ye ki khon pim tip pin le kum no I kumba kata ka balasai kam dan I kumba kata ka lasai ka apolat baga jinjar palat. Tambang aku abang ngi fitang ngene kawai kene kesni. Klamu jisu ka jenjar. Klamu jisu ka polat. Klamu jisu tingin yap sisa. Raya bang apuli ni kaktin ka jongble jisu ong namar ka tawat kuslay nagabenta ka balasay. Balay jisu ong wat kuslay nagabenta ka balasay. Namaru jisu ong ni kene kaktin ong yaga bementa ngala don rengkat bat pikon. Wat kuslay nagabenta ka balasay. Ngala tip hi mga kumno bangan pendap. Ala tip hi mga kumnongan pen biang ya pi bat ki kon ki kti ki jong pi. Tadeng tau jisu ong ini ki ketien. Mdei tang bu syukran, mdei tang bu syumi nak shitur ki joku. Wan wat kuslai nak benta ka belasai. Habulu ong wat kuslai nak benta ka belasai ka bamut ula tip kumno bon pen biang nak benta ka belasai. Lada ka bamenta ka jong pi ka biang. Pi biang ti fio ai ka bam ka di. Fio ai ka ta ka jankop jan sam. Pio ai kata ka yeng ba pinsyong pio ai ban siu yeti jingdon kama oi wala da kamlong pahu ngakwa abanong dai pi biang ta hadu menta tading tau jisu ang kuslai kon naga menta ka balasai pi syakri nga pi it nga bada ba pisyan ya anga mo kuslai nam ta ka balasai I ya kata ka balasai kan kuslai naga menta ladi
namar lada phi pet hi ka sngi ka David ka sngiu ki sngi man la kin sngi ka bakin nang mi kinang sngiu bet rei haba pidon bat nga dei ublei ubabha ni ta kwa ban ong fi kong nga te phi khuslai ba nga te phi pangkamen siam phi so iri ka bala shai bun apneng jong phi ka ni ka por phi don ka ta ka jing snow de ba phi ong ngan le kum no pat la shai tip ngan sa kum no ni ki khon phi ong ru le se ngan pan pisa no nang ni na nang tai ngan pan ji rap no nang ni nang tai nga kwa ban ong fi wat kuslai Jesus ong wat kuslai na ka banta ka bala shai ba bu ong wat kuslai na ka banta ka bala shai ka mod lo atip hi ma u man pen biang ya ka ta ka bala shai ke jong phi tadin ta bangi pule gini gid khot khmat hang ni ong ba namar ka ta nga ong a phi wat kuslai la ka jingim ya ka ei ka ba phin bam ya ka ei phin di lemni ka met ka jong phi ya ka ei ka ba phin kup ka jingim kam long ka ba kham kor ba ne ka jing bam ne ka metru ya ka jan kup jisu ong ne tu khmi thu ya ki simbeneng ba kim ya bet lemni kim ya ot lemni kim ya lum ma ki thiar hendrei pen ban ukpa jong phi u ba beneng ubsa ya ki Pite pimlong ki ba kham kodor shibun ban yaki ani ngasuhun palat ni ka kentir ka ba jisu ong yak ni ka ba uang pet yaki simbeneng kim bet ni kim at kim data ki ba tray kum ba tray mangi kim yo tu lop re makilai kim yo ikata ka bainong kim yo ita ka salary henry ukpa jonga ubah beneng ubulong ukpa jongi ubah beneng Upen biang tik patik te kini ki sim ki bisu her chane chatai teng teng abang ngapet ya ke Discovery Channel ngapet ani ong komno kini ki sim ki ang bai ha kim tep kani ka keme ka lai wat jingbam komno tu kayo kon ra du put kon ra dai ksan yu kon ra di jingbam mami tu itau ndri kini ki sim ki he na ka he stanga no ki la shu mo na ita iskum baki ki don nang tai tai thendriu ka baki don nang tai ki he Pada nang taki kelalong pagi sim ki balak baneri ki balak banwat ni lagi jong ki jingbam nga mudur kani ka kemi kumnu ka tip ban liwat jingbam kumnu ka yo ita ka jingbam khamsna ye kano ka factory lene khamsna kano ka jakaban lithiat jingbam kumbangi don mangi mo ka dukan lithiat jingbam ki sim kim tip rei ki liwat bar ki yo nang no ngam ngade kata ka diga ba palat Tadinda ko aban ong ifi gini ke sngi la da u kpa jungi ba beneng upen biang tik ye gini ke sim gi baret u jisu ong ye ta du ong kumi to ye sim beneng kim ya bet le kim ya ot le kim ya lum ha ki thiar ndei bekla perlang lupa ro amar mlaan perlang lupa te kim ya lum ha ki thiar dai pen ban u kpa jong phi ba beneng u sa ye ki phite phimlong ki ba kham kor shibun ye ki tadinta mu kpa jungi ba beneng Step ye PMU it palat pide gibriu ki kordor palat hakmat jangu. Pada hinta uang la dai simbeneng ngapen biang ngapen bit. Ki bamda dei ki biareng kat dor bat pide ki barit baria ki ni ngapen biang betik patik. Kanut am da kamantah jong filai. Tada hinta uji suong. Unu tena pi habau do kuslai ru. Ubala an pentam shipro ila karnien. Uji suong wat pelut kai ke por ke jong pi. Ban kuslai. Madaga ba kuslai ka ujisu kren chikan wat kuslai belai wang wat kuslai ka daw kolong habangi kuslai ba habangi kuslai ngi pli ka jingkhang ka ba kenjamin sip ngi pli ka jingkhang ya ka ba usaitan uyo ban rong tadeng ta ka ni ka jing kuslai teng habangi kuslai ka rong apo jongi kawan ra so ka epsep ka jing bam nang yo thia yo dem kiu ka BP, kiu ka sini, kiu suka jingpang. Pada yang tam, setangkat no beri unpang, but nagane ke jingpang beri unsayap. Tadi yang tahu orang uji suat kuslai, ngam tip kasim ke kuslai, nakam kuslai rei, mo mdan taka mesin ben examine ya kan dengan tip kali hair baik, daga baka tip baik bakan sayo jingbam banuan ra naga benta kita ki konrit ki jongka ki ba ang baik kumto na kisintur, ki bisu ang baik hop. Kini risang ka ang da ka banget be bagani ka kemi kan wara jingbam kali ka kemiru kali ka ikon kali wat jingbam bat kawan ban ai tok iwe kali wat biang kawan biang tok ban ai we bagayo jingbam kam duna de tadi tahu jisu ong hang ni
pilih filong kamkor sibun bini kisimiang terawang wat kuslai ong ni dadangi kuslai makanangi mla ben tam sipro ilagarnya tadi tak iya ke ang tu lele atip ikut ajengi beneng Cisu ong ikata mau ong bapa ikut ajengi beneng ong utip tak notli kita kinyuk klik jong pi kidon nakapon sa kapon ngapin kan mau ya kan nagakitin ke jong blai ong gitang kini ki irmat dong imtip kat notli kidon kita kisinyo tang kini ki eyebrows kini ki eyelids jongi ngimtip tak kat notli kidon Andrei ukpa jongi ba beneng ula dap nyawat ikinyuk klik ru kabon utip palat yangi kai bangim tip yaldi utip lut mau na dong sedong kai bangi de ban le kolong bangin shumani utra ban shu aingo bai tang bangala yo ka ja kan ka singi tang bangala yo ka jan kop akan ka singi bangin sungu hun na kata ka bu blai usau pendap ni ni klempang ni klem stam klem ja ka gi basniu klem ja ka asia ka bala abu si ngi rei tang kini ki jingduna ki ba kendiat ki ba hang ni hang tai ngak wa ban ong fi kam dei yangi ban kuslai kam dei ngi ban kuslai ni don ne kupa chungi pa baneng ubal tip lupa kumdo ban pendap ya ga jingim ga jongi wong hang ni wong tu perkat ki tiu lili ka rengkau kan no ki man hakim trail ne kim thir ringa ong phi wat solomon na ka buram jong u baro umla ban kup kum we na ki ni solomon umpat dan rong te kumba dan rong ki sentiu Cing bun rong sentiu bal apalat Solomon boru spa umpat dan batau ni ban pen mi kita girong kumba blay pen mi girong hakini ki sentiu ki baper tadi ta ko aban ong fi video ki brio ki bakodor kam kodor ban yunu jor ba sentiu lati kata ka bala po palat hiro sentiu long iyo yunu jor ba fi tadi ta ko aban ong fi gani gasngi fi kraw palat fi koridor palat Fidei ki ba bleu it plat. Utip lut na dong sidong ta jong pi ba ula da pen kre ula da pen biang lupa ya ga jing em ke jong fi ba man laga sni. Hoi ga prothai ka nang sni ka nang sni ngitip ka dor ka mor ka nang kiu ke jing yo jing kot buriu ka nang duna. Hendrei habang idon yo jisu ka jing em ke jongi. Na tip un pen biang ba tik patik un pen biang ya ga jing don kam ke jongi ta ka daw ong wat kuslai ya ka balashai. Kuslai ki fin bam ki fin di ne fin siu ga bayeng bay sem ga jong pi ne ikinu kinu ki jing don kam ga jing ga jong pi ong wat kuslai habu ong wat kuslai ong la pi kuslai pi la mo ban le na mar pim la te ban pentam wat garnieng jong pi tang sipro ru flash wis kai ka por flash pulut e pin bijai e ka por la da fi kuslai ka dei pi tang ne ka ban aingo bo pi don yo jisu aingo bo pi tho yo nong pendap jong pi ai ngo bo dan blay bo it pi pato ai bo fin long bi kum kini ki klung gi bam dan kam man kuslai mo ki klung kim ju kuslai ke mar ki don ki kimi ki pa ki ba pendap ki ba penbiang ya ki khon ki jong ki khon ki mare shat tai dari por skor por yam to ge yam de bo kuslai gi yam nar tung ta ki don lagi jong ki to ki long ki klung ta ga le ka tam ya ban long bi kum ki klung bo chu kemen man lagas Padahal kita nama ngitip ni dan kimi kpa bala bayai ba pendap ba penbiang iki jinon kambal khai kam tam ni dan yo kpa ba beneng tading tau jisu ong ni ka wayam ada film long kum ki khna am pinom la ba rung ski ma ga jong blai kai ki ma ga jong blai ka hok ka jing sok ba ga jing kamen daw ngi pule ga ni ka por ngi i ga shitish ki nong rom ka ni ka nong ba khat saw do khat nyau ong na ba ka hima ga jong blai am kam long ka bam ka di de ong ka tin ga jong blai Bun sin ikus lain tak bam gedi ikus lain am tak kop kasam ikus lain am tak jingdon kam jo kita ki e baro re utrai ong kum ne tin jo blake ong namar ke hima ke jong blake am long ken ke babam ke badi in re ka hok bat ke jing sok bat ke jing kemen ha men sim ba ko tading ta kum no nyorung sha ke hima ke jong blake la dang long kum ki khlu yo e ka hok yo e ke jing sok yo e ke jing kemen yo ki hima ga jong play tading ta lem da kum ta ting yo ki hima kusui ka ba haban kuslai ka ba ban tieng ka ba haban ni ka bam nang yo thia yo dam ni shu i be yo ta ki serngeu jong ka ching yap ni shu i be ta ki serngeu jong ka jing ma ga jing triem ki jing sir kai ai bang idon ki hima ga jong play ngi rung ki hima ka no ka ching so ka ga jing kemen wa da preng ki jing e apeng ki jing ele apeng ki khoro khoram apeng ki jing duna ki babon apeng ki jing kerdo ki babon
Kemau ni kawai ni dan you blay. Bible ka ong gitar ni pulik we korin long ba ar ka khot ka khandai ka ong. Kimat jungi kim shimla ik kori shimla snow kim shimla mi daga don do bari long kita ki ek bo blay la khay lupa la bu lupa na ka benta kita ki ba e. Tadi tang nimpa di sini di kisngi ki ba am ki ba nya lang babat ki di ki sngi ro bagi ni i kamba ki ba kraw ki ba ngimpat ju ki ba ngimpat ju snow ki ba ngim pat ju mudur ke hukum kata kin yo i ba ngin sai ingin sama ke hukum kata ya mar trau de pen kre lupa no ye kita ki ba iet ya tangan ni kawai iet you try shania ho pesu bahai you try nget ho wanum artatien bai tang man shakri ba you tang man mani ba you ban im na ka bentaju tang kata melai trau la tip hi kumlo ban pendap ban penbiang ya pi ya kon kiti jong pi ya ka yang kesam ke jong pi trai la tip la dok sadau dei tangan puli dap ya ka tin ke jong blai ke ong la dau blai ula penkup kum ta haran kau uba menta ulong la shai la bread no hala warding ka bakat no tam ya pi ki barit ke jinget namar kata wat kuslai da ka ong ke ingin bam ne ingin di ni ke bangin kup na ba kita ki ke baro ki gentle ki awat haba ukpa jo fi ba beneng utip ba pidon kam yiki ne ki baro na you sentiu upen bit pen biang mentau dan la sai la berat akala warding la yap no kano tamte ya pi ong ujisu baru ong hang ni ong pi ki barit ke jinget bateng teng filong thik kum kita ki gentle ki bam dan blay namar kata ku slide ke ong ke ingin bam ne ke bangin di ne ka met ke bangin kup abai kini ke borok ki gentle ki awa ki gentle ki di kita ki bam tip blay ki bam dan blay ki bam dan jisu ki bam dan yu khpa ba beneng tading tau jisu ong na ba khpa jo fi ba beneng utip ba fi dan kam ni ke baro utip tau blay utip khamba ba ne ke ba ngi tip uyo i ke jing dan kam chingi ba blay ka tin ju blay kong na ba blay pendap ye ke jing ker du jong pi baro kat kum ka jing kan rispa ke jong u ha ka buram ha kris tading tam pun pendap ye ke jing ker du jong i ke bangi dan kam ke bangi ni dan kam shau trau tip grau tip ki baro ba ban hai ta cho pi ne ka por i dan pring fi slide pala pinang yo ti adam bi perkat pala ke perkat no yo jisu oh I don't play with crowd I don't kupau ha beneng ka bible ka ong ta david ong ka sam ka ba life punyo ko ba san david ong do dang sam la ha do dang temen nampak ju i bala no yo bohok jong blay dem ni sembai ki jong blay ki kon jong blay bekin ya krong ku ta ga de ta u blay onam sha fi ba fin kerdu pinduk ado banda krong onam sha namar udai ku pa jong fi udai ma pendap ka de kamram ka jong ka de ka jing it ka jong ka de ka por ka jong ka ban pendap i jing nak kam jong fi ni try ni ka por ta try nga ai ngo pangidan ni me ku pa ba beneng ubala alut na dong sedong bopen bit bopen biang na dong sedong baje ka ka bangidon kam de try nga tip me tip na dong sedong ya ka jingdon kam jong ka do ka jongi ka bangin bam ka bangin di ka bangin kup ka jing ka jongi ngi mela tip na dong sedong ko try ka bangidon kam ka baro ha ka do try nga tip me tip lupa ku konra ban pendap kum no yangi pagni khon je me try kinam kuslai wat ye kata ka jingdon kam ka bakan jaman simru try me mela ban le te try ye kata ya ka ba me melawan ko kan ra si sangila duk ka jinglong men simru try mela penrus pa ingi ta ka jingwan long duk ka jong me sya kan ke perthai pangada tuai ngi da kerku try ka kerteng ke jong me namar la ka de bakan jado na bakan jaman sim mela da pen biang lut ingi tik patik bin pa bin melap biang lut tetrai ngi songo pakadai ngi tang bachu songo bai bachu aingo bai bachu shania bai metrai ban mani bai me ban yaro me ban aingo bai metrai gi baro ya ka bemelale aga chikim gujongi ba trai kat ni melakarku
Tiga ban saban ni try menang kerku syua maangan pelong fi ke kli am ketedong ngan pelong fi gi bahalor am bahapo ngadai mangau ba aibor fi ban yo iga spa lagi sing sam lagi kerdu isat tengan hendra kita ki bawat yu try ki nam kerdu ki babha try ngitip lagi jinjin jar bahok long shibon ru try pelai ya u na kita ki jinjin jar barok try ngitip abang idon ye me ko try walawan kita ki eryong ru ngitip ko kena ki eryong kana mla pen ngam jelop yangi kana mla pen sniu kana mla pen yap yangi nambar haba medon bat ngi ko try ki eryong ro ki wan hi tang shipor ki la ja no batang shipor ki la sange no ba ki long jai jai no baro nambar haba medon bat ngi melong kesti ke jong i try melong be ding du ba ushandu jong ya ka ingin kuslai ai ba kata ka bala shai kan kuslai naga bantai lali ngingim dai ki gentle ringi dai ki bangai try ila ngai ame ko pa manang kerku ki kon jom try di kami jung ki kon no pa ki kon ka yeng ka sam le pidang samla ka dwai nga ka khu pi ka jing long samla ka jwi wal kuslai ke ke ong tra wal kuslai no la shai fnyo breu no ka breu ko kum no ka dai pi tang mu shakari be utrai ngai ha u perso ba utrai ka dwai nga ka khu pi ka sni ba ka jing ka khu abraham ko kris jisu kan long ka ba tap ka ba shlai ka hai ka ji mi jung pi hagar teng jisu dwai nga ka khu pi amen amen try nak kui pi in second do biang asai ka singi ka wai pat ke episode jang ka pat blai ka jing sup nak kui fi she ka dai ka blai shi bon shani outra amen